Kasyat leniam sajer kabari kawai na gijing leniam tenrai ha ka distrik Ribhoi ya kabala jule kum kawai na gijing penne pensa ya ka niam karukom jong ukun kasi lapanlong menta kasingi hagani kasingi lala pansaki ya ka jingru spa jong ka kolshor ukun kasi da gijing don jong ki kun samla kenthai bat chenrang ki bapong da ki riam tenrai nangta kasyat kamasti ka ruai ka siaw ka power ka kanhoi bat kiwe ki kenram ki lendan ki bala syakot sung bha sikne ka leniam kibalawan poi hekene kesingi haba ai jingkran gila panpau ya ke jingkemen ke bakrau bakar raj nongpo kelala ban penki imbiang sajisin ya kene gleniam Henry hagene kesnem ke bamanta lala ban penlong biang ya kene gleniam syat sajer dakaraj nongpo nalor ka jingdon jong girang ba sinong bat kinong ilam sinong baper ki bahap hapo kene karaj kumjuru kinong ilam raj bat ulengdo jong raj nongpo uba linus lengdo lawan ban sakhi ya kene gleniam da uba FR Kharkongor IAS Ubri Commissioner and Secretary ke Arts and Culture ke Sarkar Jela Kumukongsan nantai kong Patricia Mukim ibri wei na kinong thok khobor bat editor ka kot khobor The Shillong Times ibujuno senyang bhai sak imlang salang lengba ki jing thok ha ki articles baper ha ki jing don langru jong kinong ilam na ki kinhon seng bhalang ki bakang thop yo samla Ferdinand Kharkamni Presiden ke KSU Ribhoi uba Marcus Martin Presiden ke HNYF Ribhoi uba Bibi Makdo Chairman ke Senjuk ki Rang Basinong Ribhoi uba Bulet Marbanyang Brief Secretary ke RBYF uba Arnold Sengkli Presiden ke RBY DSO lembat kiwe ki rupokman Shushu hagani kesengi lawan ru bani simbentan lagi nong ilam nagi raj ki marjan bat karat nyongpo ki bakang thop ya karat nong khra karat nong lendo karat sokwai bat karat nong kharai ban penpu penping hagani kesengi la yoru ya gijing ruai bat gijing syat nagi khon gi hajar jong karat Kajudon lai rukum kawe ka sajar pamduan haba kijit lengdo ne longsan kadon ngajing khamlong kadon ngajing perspong bat kajing syat kabar ka sajar rong kabadai ka sariem hi kum ka sajar duan tang ba kamdon ngajing perspong kadon ngajing syat ngajing etem bar ka balai kadai ka sajar rendem kadon tang kajing syat sumbha kad ba ki song shit ya ka sur jeng ka bom bat ka kesing Hagasat saja lendam kadon tang kaknya pentip ya ki serni serwet hala ka jong ka ying nyam jong ki baro nyom tli ki kur kini ki lai tli de mentang singi balai ing asdang ma peniem biang ya ne sat saja namar bangim kwa ki breu kan tip kin chutip tang ya rai nong po ngi kwa ba pin itu ba kin itu ki bena jengai na jan bakarai nong po kadon ang don ya kadang riti dusu kolshor kaba kirut temen gile kata kadai ka syat sajer ha ka sisnem kadon sau ayom ki por ki bamanchua ki khen snem sen khen benai da ki ayom te ha ki por ki bamanchua ki jupun long sajer ha ka teo bakadu jong benai feb ka badai kumuta ka jingkut snem ha ba shwa benkut jong ka telang kabadai ru kata jing aingu ya utrai nong thau lingba ke jing khu jing u ya ke jing thung jing tep ba ke jodon ke jing niam ba ke don kata ka jing sat ban pen i kata ka jing kemen ban pen i kata jing sungu ya utrai nong bu nong thau te ki si mementa ngi baro nya kala long Kristen ngim don su kata ka jing knya jing kriam Henry ngimde pat ban klet ya kan thamai ba manga angwan ba ma piwan ba ki diu temen kila hikai yangi ba dei ba ka jongki ba ngin salong hadu kumne te kumta na kalyang jong rai ka dong po sai sisin ngi ai kublai ya pi baro ki badon bentalang ngene te ban pen iem ya ka kolsor kamde ka basuk si menta mosar pi don department tibha to be traditional is so expensive. Belum traditional, Kalau isya, kabajanjar. Kelam ka jing snok tilang ka jong pigi pai ba. Kelam ka jong jing snok tilang. Jong ki department repair. Kelam ka jing snok tilang. Jong ki rang ba snong. Jong ki
pai ki hajar hakaran ka ngi ban slang biang se sinpan ya kata culture ka bala jan pendu te une ulong ba history repeat sar mensua agri tumen hane ki shong kisa ki don ye kene kriam ki don ye sajer mentau kisah her cepo mentau par ngina po ngi kiu biang sene umdai dam ta kasi man kapor ni jukwa banon kai shalor jong ne ulum namar bolai bagalong ko kumka viewpoint hati khmat ngin salikai sa sibin mo kani ki view betnal chapo ila bun ki kali bun ki ying chane nginang yo katak er ka bakhut ka pengan bat kadai daga jing yatrishtom jong piboro ba pilayala ban penurlong bat ban khot bania lumlang ya baro kini diraj bat kino ya sebentar bat bania sim bat bania pini ya kene ka jingshat ya kini ki jingshat ki bakrpang ya ki jing siau ki jing put ki jing ruai ki ba pher bangimju yosngo chete shapo shilong ba phila sim kene ka kabu ban penim yang kumyong i lindo mene lade uksai belajan lip andre daga jing persang jung phi daga ni ka jing sedang le se uni uksai undang yai biteng bat undang yai shedham kumunong lo mo the dying embers kumyong akte nong wei kiti ding belajan lip pila ai layer biang bada keju kopor ula revive tinaliang jong art and culture department kajing temu jong department gade kumno bengin penslur kumno bengin thau gilat gilinti banyarap ya ki snong gi bafer begin penem begin penne gin penyar gin pensyai gin penskem bakin tengkai ya laga spark culture jongki kinong kren giba lakren mene kilaban halor ka jingdon kam halor ka jingdon kam mengin nyukor ya ka reti ka dustur haktin nong wei kiong ba pinna penhe pensan yau yaki khun samla lani yaki khunlung keberan kam gede bangin pinskem yaki tenrai strengthen the roots kumagi yang haktin nong wei but enala la bangin pinskem yaki tenrai dengan la bangin wan lam kata ka jingsngo tengkai yaki tenrai katahi kala ban ayang yaki thapniang strong roots give wings yang haktin phareng te keberan kam ma kumgen ka jingshat sajer ngai bon ki hybrid ne lese kare ka sen kong ka ba ki yi kumini ki jaj jingshat kini jaj jingreo ki jing ruai jing tem jing put but iwe na ki rangba mane ai ba la jing kren yong ba pori dangret i second mau ba yo kalat ban yi ya ne jingshat sajer te nathrai ki kini ki khon samla ki ban hangne ki hybrid ki ban hangne ki long i badon bok ba yo kalat hadin atpusnem yo kalat ban sakhi biang kajing penlong gini jat cultural festival kalong keberon kamba ba kilong kum ki persentio mo gini ki jing pini culture ki jing pene culture kilong ki persentio dangila man syarai ba dangila bangin sumar ba ya ki sentio ki bangidon apo ka persentio bo fer tekatahi kala ban kring ya kinong one pet kai mara ka joko poru ka ya kata ka jing nyokor ka jing sngo tengkai ya ka spa ka bangidon kumbalong ki trayeng mo ki badon ki flau ki badon ki persentio ki ju sngo sarong ki ju sngo tenat kinala ban penmi ki sentio ki ba fer ki ba tenat ki ba bonrong ki ba ubi kumju ka culture ru kadi kata ka baai kata ka jing ubi kata ka rong kata ka cultural value ka batengkai hapo UNESCO kiju ong ba kadon ka tangible but ka intangible heritage but naliang jong ka UNESCO ka ju penslur
ya ki communities ya ki prepare bagin protect kila bagin kila bagin pensa penem ya ki intangible heritage but kajing berlima kajing alam jong kasnong jong pi kajing I jengai jong ki nong alam ki badon menta ki layu I ba ya ka ni ka dying culture le se ya ka culture ka bala ja pila pen embiang te naliang jong ka UNESCO ka judan ki scheme ka judan ki lat ki linti kumno ba ya kum gini jat gini ki dying long ki lost cultures kumno kin pen embiang kin promote ya gini ki intangible cultures ya gini intangible heritage kumaki khot kumai ongi sumur konsangan mene ka more likely ki benta ki beron kamba kawai yong kumno ka jinghar pateng kita ki likely ki beron kamba kade ka land language per ka lineage kumaki khot ka jaka jungi ka jinghar pateng ka lineage but ka legacy ke ka bangiyo ni gilong shwa ki ba manshwa kumkiyo ngaktin pareng kani ka legacy kamde ki ka ba kamde ka property jungi banrai it is what we borrow it is what we borrow for our children no it is not what we inherit but what we borrow for our children tikani ka jing shim kliang na ki bala longshwa manshwa ka long ki ka badon kam ha kanang mangila ban pensa penne ka jinglong kerpang jungi but kiwe girang ba ki bala kren kila ong ba lese kani ka jingshat nangleng jong sarkar gi diwan perkhat kumno bagin long the annual calendar but nangleng jong ka arts and culture department gi judon ki bakhat ki major festival but ki minor festivals ki major festival ngitip baro shat nong krem ka bedding club but ka wangala kita gi bala declare nangleng jong ka sarkar kum ki major festivals but kila yoru ye ga jingerap ba kham he but gide kita ki annual calendar kila don lupa apa annual calendar but rengkat but ki major festival ki don ki minor festival ibon jat ki bedding club ki jingshat ki ki cultural program kini cultural festival ki ba fair kita ki ha ka minor festivals kadai ka culture jongi kanyam kadai ka jingya dai shimet jongi bat ublei ka culture kadai ka bate song yangi kum ka jai benrio ladangi wanra noi kani jing snow ya pher jai benrio tang na ka dau jong ka nyam athrai kata kadai ka jing du nong ka ba khrau ha ka culture kadai ka jingya dai jongi para brio ha kani ka bri nyu trep bat ngim dai ban klet ya kata bangi dai ban pen im ya kini ki jing shat na marba ki dai ki jing ya thu khana ki ba pher ki bala pen I yangi da ki jing shat ki bala pen yo snow yangi da ki jing ruai da ki jing pawar bat nganang tren bat iling do ba kani baro khoi mental ade ban document ba hagak ten pareng ru hagak ten khasiru knang bakini ki long din jongi kin tip ken baki wan na baki mi na mene tu irang bai ong las dang banya ibha samla marshikuru kamnong rim jong ka jinglong khasi pna jongi ka long ba ni pensyong nong rim melade halor ka kur bat ka kha long ka ba kong san bai ngi bangin itu diki parakur bat eki kha naman ngi burom baroar tela dalong kum kini ke ngiyo jing tipru baki don kat takur hang ni hapo karat dong po bat kini ki bedang ke dang san lo kin tip ken bala daya shong kha shikur kamlong ga babha kalong ga baki ong da pareng ga incest te namar ba ngilong ka jai ben riu ka ba ni ong yalade ka oral tradition people oral tradition kamot ba nadu bas dang ngim shim don ki kot jing tho shapang jongi shapang ka history jongi shapang ka culture jongi dai tang hadu usnam khat phra sa huai bangi yo ya ki dak ya ki alphabet
na uway u missionary. But let's say kata kalong kajing du nong jongi ka bakraw bangi klem la ban record ka baki kren kilong shwa jongi bun ba ka baki tip ka baki la ban ya thu yang ngi klem record namar kumbuong tu wave samla mane 4 don video 4 don ni tin rei kini ki bangi ong ki wise elders ki long shwa ki bob don kajing tip kajing small thu kajing sempang la bun naki ki la let no bat ngim shimla ban record ruem ya ka baki kren shapang ka riti ka dustur jongi pindapet ya ka kod history jongi bun sin ni shim reference na kinong tho pareng balai maduna palat kinong tho kasi ki banti jenlew ya ka history jongi tingam kwa ban shim ya ka po jong phi ka po kla nang ya nga ai kublay sa shisin ya kini kinong khot ngobhai ngi mentakas ngi bat kane ka penlong yang ngi ba bakala aktik ya jing mo jing perkhat jongi bangin nang wat nang ti bat le se kumbai ong Pak Frederick menta bakala don kata ka fund naga menta ban le research tekin don ki brief nang ni le se ki ban le kita ka research hakar kom ka badai bangin don ka documentation ka babyang khnang ba nginum long ki brief ki ba klem ka khana ngibun rei mdon jing tho tilong le no ya kata ka jingelam nanti jong kiru rong ba ki por manusia kano ka jinglong ruspa jong ka culture ka jongi kano ka jing penyaj bet ya nanti ya ka it ki hima ka jongi ban ngaso dak biang ng jikmen haba nakaliang jong lungdo patmai menta haden arpos nam ilayo ban ya kendu biang kumne sa isin ban ngaso ban pasat ai jumut lang hane shikentir argentin ladang ipet katkum ka paket jongi mensua PD bantip bangim don ka government of Meghalaya kamdon ka government of India house nem jong ukat khnai spa anyo puar arpoi trek ukalalengkot na neu January ngidon kita ki it ki hima lemba kinong penyat lenti ke jongi kata ka sorkar ka jongi ka bangitip kata de ka hima bat karaj bat mangihi kide kita ki khun ki haja ki ba kini ki lingdo kini ki sim ki lum ya dorbar banyo ya kata ka jingshim ya kanono karai lemba jongi ki khun ki haja bat kata ka lawan lupa kata ka boong demokrasi bat hadin jong kane ka jingmi pat ya ka kini ke government lemba jong ka state lane jong ka central kirat ki paper ki kamklet bat lano kim juklet ya ka riti ka dustur ka jongi uman barim habaula asdang nadu ka por manusia bat ngaso dap na jikmen haba ngiyo ya ka jinglong don bentahang ni bat ngaso ban penpau shapiru lada ka jinglong kristan ka jongi ngin klet no ya ka kenya ka kriem ka jongi lane klet no ya ka riti ka dustur ka jongi kalong kai ka babakla namar habang ikam hinyo trap ken mau ngimi na ulum sopet benang bat kita ki hinyo teli ki trap lane ngin ong no kita ki kpo jong ki hinyo teli hapo orai nongpo kidon ki jingbot ki baper habangi ai ya kita ki history ki paket ki jongi ki ba ki snam pasnam ki pateng ki jongi kinwan ngajukan mau hi por muchwa hajulong nongilam hapo jong ka circle nongpo udon wailing do abang ashim ya ka interview banyo jing tip shoot khamtam ki right wong yang baret fi don kam ya ka mobile ban ring ka video tengong pa ha tu por ngam don pisah ban ngim don ki mobile smartphone banyo ban ring video ya pi bat ngajukan mau nadu kisnam hadu mentau snemru ngalong babakalatam bangam yo ban ring video nomor utau lung do don shoot mentah po asla pertai tekai ka banga a kwa ban ai jingmut hani por kolong bangi don kam banbu renti ya hane kariti ka dustur ka it ka hima ka jongi lemba ki video nemar ngim tip hane ka pateng jongi ka bangidang don ngidang la masaki hanre ya ki pateng gi sawan pat ngim tip shu komno kan long te kalong hajing start ka jongi ka bangila bandri ban sumar ya kane hakibar ki nong ki long shwa ki balabu ingi renti lang
bat kini ki manusawan hadin ru kinlong ke masuk ya ki bagintip ya ka jing ruspa jong ka culture jongi bat ngadong ya pi ni shebu ya kini no program jong ka KSU hapo Shillong kini ki bom ki ksing ki tang muri berkhoi ki PE hapo Shillong ni smart man yalam bait na po jong karai nong po karai nong khra kumta teter bat ka igang mga kwa man perso hang ne isa idon hang ne bapet ya ka arts and culture sangai thu ya pi jisha khambun ba kini kinong shat nong tem nong put kila sang manduna namar kimyo ya kata kanong ka bakiti hok manyo kimyo ya tiar gitar bakila manbu bat kimyo ya takaying manbu ya kita tiar gitar ban ngaso han ka por ngasim ya kabu man pesko shapi ba baby salem syakini kirai ki banang kwa man penne bat kanlong ka jingnon kam jong kini kitiar gitar berkhoi bakindon shijaka namar bak lada ngibu sapret na kawai kaying sakawai kaying teng ha kajing bun jong ki kenyang kajing bun jong jor jong slap kila mandu no anono kopor hari lada ngidon kata kawai kajaka ka babu penne ya ka lani ngin ong yaktin nong wei kum kata ka heritage kalong kai kai ka ban sa bu jing mau namta ki pateng ki jungi banwan nanam sim than ki kiten henry ngaso ban ai kublei kulum lang pi boro iwe pe ai bakane ka syak sajer kalong ka ba don jingmut hakane ka ski ban ngaso ban ai kublei ya pi boro ya ka jidon jong pi ban kalong kata karaj nong po karaj namta jungi ki khon ke dau long shua man shua ban ayu ai dem yo blei trai kan rat no bu nong thau na ka benta ka jing kur khu kur do ka jong u ya ka jing trai ka jing ta ya ka kamai ka kaji jong kari karaj bro ka wei chisin chisnem i ju pelong ya kini ka shat sajer ha ka ba paro ki khun ki hajar jong kanu karaj ki ju sim bentalang paro khoi hapo ka jing alam jong ki long san men san ha ka ni ka shat sajer ka don cibun ba ki benta ki bangin mla ban batai lang hang ni la banong kata ka pentip ka pensngeu pensngap ya kita ki sergi ki serwet ya kita ki leilum ki liwa kita ki rengko ki basa ki ba ni penghap ban pentip ya ki ban hakaju kapor kalong ru kum ka kenja jing duai lang ka ba ngi kerpat ngi kerpon ya ublei no bu nong thau ba unang kor khu kerdo cucu saya ka wei pat ka ayom rep kata kadai ka ba ni ju pelong ya kata ka shat sajer sisin sistem ha kata ka jaka ka bakarpang ha kata ka lau pentang ka bangi don ila benong haman la kirai ni ai kublei ru ngala klet ban ai kublei lang ya ki nong elam ki baper ki badan lang hang ne nadu ki NGO nadu ki rang bai snong idon ru presiden jong ka sejuk rang bai snong jong ka Ribhoi district balawan man sakhilang hang ne blei sibun e na kapta ka jing don lang ka jong pi te ngaso ban ong ha ne ka por kanong ilong ki badan bok hadu kata ban peni ya kata gariti ka dustur ka balai lam dolong shua man shua khamtam lele ya kini ki long din ki khun ki ti ki para ki persa ki jongi bakintip kumno kata ka tanrai ka jonga jong pi iwe tengi artatin balengba ka jing donlang jong i isar hangne